kubor nakaslem jong unongsan hima. Kadai ka jing jongi ka banong kong ni dai ginong bela bangi kamay mensengi bang damit. Bat haka jing syam hi jongi na marba kat kum ka jing keren jongi ba perstun bai om ban bam ka ja baru jur. Ti lada ngim yo bangin syong dukan kendiat kensot tang bangin thet ya kata ka tau kha baru jur sy ingin don pisah. Ngimam don pisah. Bat sakawai ro ngasungsi gen ba uang na marba baka sorkar kamla banyarap yani ti nakataka daw na marba ngisem jing bah na mar nakaliang jongi na mar ki babun hiro kinong di madan gide giba jenjar ki baduk sudah bat sakawai ro na marba kamtam kum hangani ka klam ngim kwa ba iba preston ba inkren kum katu ka kentin ba ong ban ka sorkar kamla banyarap yani ti ngakarpad ro nakaliang jong ka government namar ba kamdai kan kan kren to ambet namar ki babun hiro ki pajba namar ki sungsi bha ya kaja ya katu ka jing kren jong i namar ba yong ban bam ja baru jur bat baka sorkar kamla bakan yaram bat sakawai ro mumdai ong ba kamdai baka sorkar bakan wan pentien ja yangi hoi ngisutho bakam dei hok hera bakan pentien ja yang itang ba kam dei ban kren gum tu ngi kwa iro bangin yang dala ka kejat ka ketila jong bat bangin ka mai ya ka hok bat ya ko umsab ladi bat sakawai ru em kam tam ngitip ba hakani ka por namar ba kadon kata ka khalam ngi sutho namar ba ngim namar bangin habe jangai iwe ngitip tang bangim amban se namar ba ngiting yo ngiyap thangan de nakaliang jongahi nakarpat ya ka sorkar namar bakum bakan ailat kumong ba ka ong bandi usok badu juhur arsin lani sitayo nakarpat kanya sorkar bakan dero ban ailat kanya ngi namar bangi ngim di te to usok badu juhur namar ba ngim nang te bangin di usok badu juhur namar ba ka kam ka bangim ju melin te dalong ka bala kan ailat yang ngi arsin sitayo ru alis ngilayo ban thet kum ba ong mau ban bam ja bat juhur khnang bangin yo ban thet to juhur bat to khaw kum bau pha mau yangi te sakawai pat ngayo i hiro ki bun teli kata ka jingkren jong iba perston namar chaphang katu nadu usnam ar hajar ar phau namar ba yang ahi simet namar ngasakhi namar ba ngamyo shisha ya kata ka ar hajar chispa badro ka banongkong ngalali apply namar katkum ka jing panbana hakasnong namar ngilali apply ha hakasnong hi namar la phara ka la pensirok ya ka ID la ra ya ka bank passbook bad hadukan mentagis ngi mentala jin sisnem mendon ba phone hire yanga mendon ba ladang ali syek hapo akau kamdon bad uang ru ka wai gumni uang namar ba yo lesi ba PI ba kelai ya ka bank account ko bamdei kamla ban long gumta namar ba kumno ngila ban ai yo ta u bank account ya ka bamdei te bat napdeng jongi ki ba bun ba ki bamyo ya ka ta ar hajar chispa na jong nu ar hajar ar pho ban ngala kali to kit hero yanu nga kali namar kom kat kum ka jing ang jong u lai pho tam ki bampat yo lai pho hajar tam ki bampat yo kat kum ka jing khen jongi pada bangi layo lum nai pra ki nong di madan em da kumno komong total bat ka jing ong jong u komong ya chispa tam hidai kita ki bampat yo ya kata ka jing arab bat kawai ru ki bamdon kat rishon ngari ladi ngamdon kat rishon bat ki wei ki nong song madan ru ki babun ngakli to kit jong ki ba kimdon kat rishon to menta bapli kan rat kat rishon ru kimdon to kin thet ta ukhaw kimdon pisa kin thet jhor kimdon pisa atau mentang ngin chusyong haying kham tam ngi sawai ka bai yeng ka bai sen ngin yo ne ai atau ka trai yeng si banai kala ban ma hakabar banai ko mamla syu namar kham tam bapli ka ai wai yeng ka don kam pisa bat mentala dangi ngim ladang mangi ngim yo ban siu ka bai yeng ho ngitip bakambe yangi tang balong ngi khia ka nya ladi mar bangin siu namar keperthai menta ngisa iyeng ibatang ar kamera lai la poi da kisan ru hajar ka si benang te menta
lada kaslem gani ko lockdown menta kala nong ban kata ka baying nang nu ngin yo bat sakawai ru kalun ngidon namar ba ngidon kalun baka ai hi ka ko bermen yangi mar kata kalun habang nga yala di ngan syong dukan ngam yo na beng kala pun ban ha wan siu ta kalun tamenta ngan yo ne bangan siu klam yo bala ngalengo ya kata kay namar habak katu kalun de ka jingtip lang ba barok hoj namar ka jingtip ka ko bermen hi bapen mi ya kata kalun namar ngi pendap hom hang teh po state central rengkat bat ka briu jong ka an briu jong ko bermen ngi pendap itu ki pom bat ngi yo eta kalun tada mentang ngim yo bala bat ngin siu da ke bat na po beng ki phun ban wan siu katak away ka ba nga susi ya ladi namar nga ngadon lagi khun ngadon lagi ti bat mala long susi jur ke namar baka sarkar kam amma yangi takana kaliang jong ba paston ide ban suthu lem gay nga tharai nga ngai ba ibna itip hero ya kata kalun ka bangi yo ngi tengah karpat kenya ina mar nakaliang jong ka beng ru ide kin ban pentip syak tu ka beng namar kat bakin padyo ban belalom ide kin bakin pendik yangi bangin hawan siu ya kata ka ba katkum kata ka jing pha jong ka beng ka ba hap siu man lau banai te bat sakawai hero na susi jur namar ba kibabun kibapun yang namar hoy kitip namar ngadai kanong yalam kipun yang namar bangim don kau don teng ki bang bangin lek pha shnong im don bai kali don teng ki ong namar ba ngisi tom tang panisim nawai ngim don pisa hoto ngali ai manga ngamla te namar ngam yo te bangan li ai ki tenga ngala chu support ki ngong ki to menta to pinpun yang tengah ngam don bor bangan siu menong ya kata ka khau ngala ban li ai khndiet kan sot nga don bor ban ai ya ka pisa ngam don dalong kata ka wen ke bangal lengo namar ba balai ka ka sorkar bakam sutho lem yang uduk usuk long balai yu ba kamai lat yang itang hak arsen stayo bangin yo say itu kimar bat sakawai ru ngithep ya kamar apa kudam ngimtip kamar jong iga jayu ki bam ki khnai ne ki du ne ya kata ngintip bat sakabai kudam ngi hap siu bat sakawai ru nadu man chem snem ho hajar ar peuro riu banai ka to lockdown nga ki mar gambang da ki lak ngala bret namar bliu bangam long subandi namar la song kulai la ba mu khnai temen ta to kan wan yang kan ni kalong shop kan ni lockdown ngan kheng shi kheng ngan yo nei kin ban kheng ngamam don lat kin man kheng shi kheng namar shi snem empat la don be shi snem to la wanda ka we ka khlam temen ta ngi kset biang to kamar temen ta kat pakan kut nang ni men ta ka to kamar kam long su yang abangan di mentangan hap kheng biang ngam don lat kin man kheng kata nak ta kadaw nga kerpat jur ya ka sorkar kan petlem kan yang uduk usuk ukup silem sem siliang namar ba kan isnai kan yang pelat kenyangi arsen stayo ngi kwa namar ho ngin burenti yang taka kai baka sorkar ga pha yangi tengin syong arsen stayo namar ba kumba kiyat utaw what event ngin bot kum tai namar men hakane ngelaya keren namar kadisi ka khot meeting yangi ke magistrate ke municipal ki khot yangi po meeting ngilai ngelaya keren namar ba kin ai to what event ho kila adapsna la yo ya to what event henry endang ngila yo to what event Huse hadukan ni pada ngi mamyo ban sedang itu wadiwen hadukan mentaru namar ngi subu sa itu wadiwen nambar bakala ai dengan anak liang jongahi namar ba ngamla hiru bangan yarab yanu yanuru namar ngakwa hiru ba kinong di madan hi kin kersyan dalade halade namar ba bapli genrat kin yo bakin thet ya ta kijingdon kam jongki khamtam kaskur pe kaskur kamlong kaskur kabay skur ngi day ban siu ngi hab ban siu ya kabay skur ro katuru ladang mi bala she ingin siu ya kabay skur bat sakaway hiro kat kumi jingkren jong ba perston ngayo so namar ba hakajing aun jugo namar ba kat no ka sarkar kale bah ya kami khalaya hoto lada ka sarkar kale bah shisha ya kami khalaya alis ya kini ki bamdon kat rishon ta ai sei tai ki khau pen poi ha kashnong kan wat jing tip kan kishnong ki tip te ki briu ki nong shong ha ka tu kashnong ki tip ki wan shek ki nu ki bamdon kat ai sei ya ki la da kim don kat makana kum ha ni ki por kat kum bu ang maule phim don kam ban
khuslai ban perwa namar kamar bam kabiang hoot kitu gi badon kat kabiang ngi gi bam don kat pada ngin le kumnu bat sakawai ngin thet ru na ngin yo pisa bangin thet ya kata kabam lada da biang kata kabam namar ngi hap thet takata kawai kan ke banga kerpat manga namar lada kinu ki bam don kat rison ru na kerpat yo ya iba prustun dei in so ba in ai bet yo to khaw wala da ngim don kat ru namar khnang lada i pen poi ha ka dor bar snong ka dor bar snong ka tip ya kinu ki briu ki bam don kat kila ban ai yo to khaw si phau kilo la ni khat san kilo kat bakas ngula ban ai jaj bangim don la bangim don kat re teta nak ta kada win banga ngasungsi jur bahaya la di namar ba ngadai ga baduk ndai kata ka barus pa kom barus pa gi we wada kataru kadi bor bala dai kibun hi kilong hing gi banga ya rap kat banga la kibun ki banga ai ki khaw ne ki dai ne ki jur ne kataru kat banga la ai namar bayu ngasusi baki phone yang bangim don uta men hak tugas ngi dam phone na pa plus bajar ubasong di jingdi pa plus bajar phone dangalet mga haying jongu nang tungalap si syaba utaw khun jongu ustam ha tang mo ang le doktor ngam don pisaban ngating hiro ya pisaban te takada ngam don pisa ngasu ai tai pisa sanspa tengka sa lethit na pa pharmacy tang da kada wai pat namar kata kada namar banga kerpat nang ya ke sorkar ba kan simpia kan ya kan ni nakamenta jongi kiduk kisuk kan